Kajingbam syai bha ayu leja hakabaide bak jingja hap khun kalongkmi hakano phai singi ka arpo artrek nai lur arjar pusaw hapain khana ka nongpo civil hospital ka hinyo trap integrated territorial organization hito riboy district haka laipo trek nai lur arjar pusaw kala lek bani kendu ya ka medical superintendent kani ka chaka a jing sumar hadien ka jingi kendu usamla marius malai general secretary hito riboy district laithu baka medical superintendent ka laithu baka te ka jingja kalawanja ka dei nakadaw ka jingduna palat ki nongtre haka hospital laong bah ka step senia arwar tarik nai lur arjar pusa ba 1 ka te kalong me ladam tang wei doktor bat arngut ki staff nurse hak ba kimla shu ban pejlut shabaro ki nongpang laong bah shwa kani kumba hak por khat arbji ei la penkit shwa sha umdan CHC hendai la ptha ban penkit no sha nongpo bat habalapan ambulance ru nakliang ki bor pniai ko umdan CHC ru kim ai satya halo ko nongrem ba kampat long kerki man hak tu shwa jung tu kamit kala lai lupa na po umden PSC ndai nang tei kala refer patient de bapli hak steng mit steng yong na i kini alik bat ki kali ki motor kila kerpat ban ai ka ambulance ndai nagaliang jung ka umden PSC kala kentaj ban ai ka ambulance ta ya kata ru ngikwa ban kendu ag jing sha bat i di MHO beri page ha jong kini ki hospital baper ki PSC ki sub center e ki badona po ka temri boy po area no po hi brok away te hendai naga jing bunkam ga jing i la lek meeting tengi klem pat yo e ga jing persai naga i ga daw bakimla ban aya ga tegi ambulance na po umden PRC namar ba kat kum ga jing ong jong ita staff no si badon hang ti ong ba kamdi ga case urgent la ne ka de kamdi ga pang ga balong serious ta ga daw kila kentaj ban aya ga tegi ambulance dai la kamdi e gumta balai kimla ban ai balai kin shu refer no ya ite patient ada kamdei ka kam ka serius ane ka kapang ka serius alis kala dei ban ai ka treatment hangtei hapo umdan PRC hi re kala dei hi ka air ka e ka blalong critical most critical kala dei hi ka air ka e ka blalong urgent kala dei hi ka air ka e ka blalong serius kapang tagadaw kala refer nang tei te bapli kala ya receipt nang kali private kala ya one steng mit steng yong nang tei hapade ngajing sniu jong usurok kato te dalapoi hangne ha ki si beje tam e te bapli ki patient kala ya yang apsa habar kala persang ban kendare gi jingkang gi get kala persang ban perta kala persang ban ya hala ban ya khot ya kitigi ki chokidar lane ya kitigi badon hapo emergency ai dari omdon buwan mi akata kapor bapli hadu si beje hadu si kentatam kala ya yang ap habar hadin kata ken saudon ki bawan receive ya kitigi patient hadin bula receive ya patient kila ara sepo laborum hot nagaliang jong ki doctors nagaliang tenos kila ay ya treatment ka babyang ya ka e ka bagidon kam banle kila le ya ka e ka badon kam rai hapdeng jong kata kamit dala sai shisni hadin by next day pada janmin kila sedang byang kasu kathar ya hadin jong kata ga jingsu jong thar kila likhot ya ki staff nurse ban one page ane ban one khmi te kila ya one page kila one khmi kila one ai tau tablet ya tau dawai ban panja ya ka jingsu ya hadin janmin e tu la sedang byang kasu kathar kan te namar ba kat kum ka e ka bangilayo ban phliu jingmot ban EMS mta ka singi pada ka jingi kendu ka jungi i ong ba ka daw hi ka dei lengba ka jingduna jong ka manpowers apo jong ka civil hospital hangne ho ngitip ha ya kata ka government ni pressure ya government hi ka badai pe dikmi ha ka badai bat jong ka health department makin penbiang ya ki staff ane ya kita ki manpowers khanang ba kanom jashu naga por kum gine ki jingja ya kata ngi kentujur ni pressure ya ka sorkar ya ga sorkar hi bahkan penbiang hakliang jong ki manpowers namar kumba imadambla bat ki doctors ki ong ba ki don ki staff tak arngut bat uwi doktor hendai ka jingthia apo laborum kanom laj ak tu kamet kanom laj bat plus sakataru ki staff nurse ki don tak arngut hatu kin pej yano kin sumar yano te nagata kadau ka jano ya ka e ka basosi ya itu ikong mutu kamet hendai jin lada ka he ka kamrathia ane kibun ki nurse kibun ki staff kemut kilayo banle ya ke e bedon kam kumba ki saile naga por sakapor dari gadai naga ta kadau hi oka jano kum gutu ga jingjana marba kidang duna sisa hakaliang jongka manpowers kumba kila pensam nagaliang ki doctors bat nagaliang jong i MS ru mentaga singi hakaba kilayo bani kendu i kamu nagaliang jongka MS ko ong kumno laka pediang em ya jing bakala jongka jongki ta ki nong trail ni ki staff jongka civil hospital no po hatu kamiet hatu ko ong kumno halor bede bakane Hagabidai berkata namar ngilayo bani akan bahab i haga jingslem jong kita ki staff ki badon duty on ground floor ya ke jingslem ga jong ki ban receive ya patient kumut bakila pha ya ke jingtho manu ki badon duty haga to kamit
mano ki badon on duty hak komit kala pha ya gi jingtho sajrong chapo office DHS kinsale ya ke ek badon kam lada hadin bakil alap ya ke ek jingsha kinsa take action ya ki to ki staff ki badon duty hak komit balai ki islam hadu kata ki yale ayu ki yathia ne ki shong ne ki yale ayu ngipte kata handrai nagal yang juga MSC ila kular nagal yang jungi ba kila ada pak hero yang jingtho sepo jongka office DHS sepo selong nanti buat kinsa sim ya ke action nagal yang ke DHS ni ki bawan on that spot aku komen ngilap ya ke AKA kaba kila le tria nagal yang jongka civil hospital pi haka bedai nadu baki bakin receive ya ki patient dala poi hawat hoj nimong bakim eye treatment kila eye treatment ya ke bedai ban eye kila dep eye hendrai by next day pada hadin bakil awan hangne hadin bai la su ila thar itu kong ila lekhot ki staff nos kumdan ke bawan dekat kum ke jingkren jong imadam amparin pre ngi i penban ba i keno kela ane i kran keno kela ya kita kilanot ki bamat ya ketu kepap na lor bakil adu itu khnung na lor bakil amat itu kelanon hot kadi gamis courage ngetip ya kata ila ban hap hagano gano kapor halenti lane hasingken hajing thia lane in hangno jaka ila ban hap amar bali kala dai lupa ga miscarriage kata ngim tim amar ngim dai kita ke doctors ngim dai kita ke medical team ngim dai kita ke medical staff ndai ya ka ga bangi tip kata ga miscarriage ka ba long miscarriage jongka health department hide kadai halor jong kita ki lai pun kumbanga ong nadu mane nalor jong ka jing kenta jong ka umden PHC ban ai ya ka ambulance ka jungki nang tai kata ka first miscarriage ka jungki ya ka ga bangi tip ka second miscarriage ka jungki de kadai halor jong kata ka jing slam ban receive ite patient nalor baila su ila thar nadu na umden sniu sob sorok maybe you lese ha jing kendru ha jing ayu jong sorok na umden nang tai maybe you lese dai khlung ila khlan opok halenti swapan poi hangne dala poi hangne ki slam saban receive patient kata kadai ga second miscarriage ka jungki ka third miscarriage ka jungki hadin bakila admit angne la sa admit adin bakila eye treatment ni endala su la thar kata ka kepo ga jong itai kong nagaliang jonggi attendance kila prasang blik khot iginos ki doktor don bawan pe ndai ha jing ikran ga jungi pada bat EMS i ong ba kidang ya bunkam ke dontang arngut ke staff kata kamdei ke excuse ndai nginum tip ya kata ke jing duna ne ke jing bom duna ga jungki akaliang jong ga man pawas ndai ka ga bangi tip ka ga bangi thrang ngi kwa pada ngi kwa bukin ai ga jing sekri ka babyang haba kisuthu bag duna ka nagaliang jong ga man power kemut nagaliang jong ga health department khamtam nagaliang jong ga sarkar kiladei ban penbiang kai alis namata ke staff ban ai ke jing sekri ka babyang khnang ba kanom laj banja kine ki AKA ubat Richard kemdej ukurim jong kalong kemi kebal hap no ikon bandang san benai hakpo uyathu bnya ya kebal ja hakte steps nia hadu kapor no phaisngi i le somden ni poy po somden untuk khatar bije te dia dalam poy sa somden ki ong ba ki pa stanfar na sene te na ki pastan farsene telong lamiet teng dan kalisyo te ngapan ambulan kem aire ki ong ba kamdere ka emergency case te adin kita te ngala sure step ka kalimo ngashuwai ka kali te dalang poisane sibji stang gitu ngila poisane te umdon ai ere ngila te ga bel ro adu siposen karwisen ngila te ga bel te kimwan re we ro cikidar mwan kinasur kimwan hadin dap kumtu laiduna te wan sangwe nopang manam den hi emergency nong te ya khot lang kenya tu sister te laban kenduk tu sister te kila receive ini kumba ar samsan te dala poi seneng kila sumar ini dah hajan mit pade ki phathit dawai nga te dangalit thit dawai kuntu te galok pade dawan thit dawai nga kamdon su haji thia kale chatoilat te nga khot ken te putui basa marjan tu ki ong ba idang le chatoilat te nga tit ken gat jingkhang toilet te i wan pli te jingkhang darung aspo
la hap sai khon bat kasnam samadan tip naga daw te ngam tip re ki ong ba nimla pan ay pi ka ambulan namar ba kamdi ka emergency case tangkata Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya